khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Oh, jingkhriat khublei ïa phi mynne nga poi ha Mylliem. Nga wad dukan sha nga don nga khriat palat, oh, hap palat ka umjer. Te umjer ntu nga shu peit ha ka met, oh, la snoh lut umjer. Ñiuh mat la snoh umjer. Te nga rung ta dukan sha kawei. Ki plie ta i kong. I kong na jait Kharbangar. Kharbangar, i jait Kharbangar kong na. Te nga kylli ïa i don sha ne em. Ong i pat don, nga shu pan tang ban sait ding ha dukan jong i. Na Mylliem. Te nga shong sait ding tu. Nga shong sait ding, oh. Dap shi kynta ïa i nga mih noh. Te da la dep sha ïa i nga leit noh hi. Te mynta nga la poi sha Umtyngar. Te nga mih mynne na Shillong shi 2 baje. Te nga mut ban leit sha shnong, sha Wahkdait, sha Rumpynusla. Namar mynta dei ka 27 tarik ka sngi thep vote briew. Te nga kwah ban leit thep vote. Nga shong thait, uff, thait palat. Ta peit ka ki lum ki wah hangne harum ka shnong Laitlyngkot. Ha, shu tang 5 kynta, ei, ei. La poi tharai Pynursla. Tai. Thait palat o mlong. Te mynta nga dang poi ha ne ha Kynroh Arliang. Oh, 10 kynta, 9 baje mynta nga la poi ne. Naduh 2 baje haduh 9 baje la 10 kynta. Ïa na Shillong. Shaduh ne. Oh. Tang shi kynta shiteng la poi Pynursla, nato ngan shong noh kali. Ntia la poi sha Rngaiñ. Sha Rngaiñ. Poi sha Rngaiñ. Ïaid. Tang 3 kynta tharai la poi Pynursla. Oh. Thait. Kano nga dap da ka jingkmen. Nga poi shisha sha kata ka thong. Namar poi Pynursla. Naduh Shillong shaduh Pynursla. La ïaid da ka jap kumba 2 kynta ïa. Te nga ainguh ïa U Blei ba u la pynlait ïa nga na ka jingma. Sa ki lynti sngewkren ba nga ïaid. Te mynta ba nga poi shisha sha kane ka thong jong nga. Kumba nga thrang, kumba nga mut naduh ka mynsiem ba ngan ïaid sha. Bai. Kano ka kmen mynsiem. 12 kynta na Shillong sha Pynursla. 12 kynta. Te ka jingbuh thong jong nga 10 kynta. Nga poi 12 kynta. Toh. Sa ïa kynta. Ready, bhai, ready, bhai. Ngi don mynta ha ka shnong Wahkdait, hangne hapoh ka skul Wahkdait LP School. Namar ka jingbuh dien jong ngi ïa uwei u khynnah samla ba ïaid da ka kjat na Shillong ban poi shaduh shane sha shnong jong u ban wan ban thep ïa ka vote jong u. Ka daw kaba u ïaid da ka kjat ka long ba um ïoh kali ban wan sha shnong. Ïa mynta ngin ïakren bad une u khynnah samla. Ka jingïaid kjat jong nga ka dei ba ngam ïoh kali. Te sa kawei ruh nga long nga beh ban thep vote mo sha shnong. Te long nga kwah ban thep vote namar ka dei ka sien ba nyngkong jong nga. Te nga kwah tip kein kumno ban thep vote, te kumno ba nga kwah ban support ïa u ba nga support ïa lade. Te katai. Te ka jingïaid kjat jong nga ka long nga mih na Lumparing shi 2 baje mynstep. Te nga poi sha Pynursla kumba 10 baje, 10 20 minit. Te ka long baroh ka dei shi nga kheiñ baroh te shi 12 kynta. Nga thait hi, nga thait tang ki kjat. Namar teng teng nga don ba nga ïaid, teng teng nga don ba nga mareh. Da nga thngan ei ei kumto te don dukan ba plie kumto. Nga shu leit bam shuwa, nga shong shuwa shi 20 30 minit dukan. Te kata hi por ba nga ïaid, nga poi ha Mylliem, ka hap palat Umjer. Ka hap palat Umjer, nga wad dukan, nga wad dukan, nga lap kein ta dukan i kong Nah, jait Kharbangar, i dei i shong i sah ha Mylliem, nga shong sah ding shuwa hangta. Te nangto nga shong hangta ruh shi 20 minit tharai. Te nangto nga leit phai noh. Namar nga beh nga buh ka thong ban poi ha Pynursla 10 kynta, tang ba ngam poi 10 kynta, nga poi haduh 12 kynta.